Ka Voice of the People Party ka badang sudah Jingkiew dasyong lani ka sit-in demonstration haka tayo baladam haka kan riu treunai luar araja arpusau kalapa daga siti show menteri rangba ka jalau Konrad Kesangma halor ka Jingkiew dor ki marbam. Hakadiga City ka Voice of the People Party lingba u General Secretary ubolong ru MP ka Lok Sabha u Dr. Ricky A.J. Singkon kala dawa na ka sarkar jalaban toket bat ban lei ay halor ki daw ki bapunlong ya ki marba ban kiudor. Haka City u Dr. Ricky uloong ka VPP ka dawa na ka sarkar ban bot din bat te kendon ya ki jingtrai kam jongki kerdom bat ki Jakarta talasi haki Surak National Highway ki pasen yang bha halor ka Jingkiew ki mar ki mata hajala bat ban dawa ba ka sarkar ka deban penti kena ba ki nong rap kim dei ban sha yu roj haki nong khayi bat badai ban don ka rukam bu dor ka bahok. Haringkat kita ki jing dawa ka Voice of the People Party kala kerpat ru ya ka sarkar jalaban pen khlan ya ka tenat Food and Civil Supply ban pen jari ya ki dor ki bala bo da ka tenat bat ban weng ya ki Jingeh ki ba ki Paidbah ya kenduk kentup ya ka let kawan namar jong ka Jingkiew yam ka bom long ka babiang ban ya ki kaliket mar ki ba he shasar ki bala pen bor ban shim ya ki lenti ki ba kham jangai. Hagajok apor ka Voice of the People Party ka kentu ka sarkar bakan wat bat thaulat ban snai ya ki lenti ya ki ba kham lengkot bat ban pensuk ya ka kit ka rong jong ki marbam. Halor kini ki jing dawa bat ki jing kentu ka Voice of the People Party kalaong balada ka sarkar kam Shimkhia ya kini ki sen jam hakapor ka babiang ka Voice of the People Party kat sa shim dakiwe ki lat ki lenti ban ya khi pandawa ya ka hok na ka banta ki Paidbah. Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya